Hadien ba ki bor pulit jong ka Umiam Police Station ki la ïoh ïa ka khubor halor ka jingdon jong kawei ka kali kamai lane ka local taxi kaba la pynïeng dang step phyrngap hapdeng jong ka jingkieng dumpsite kaba don ïa u registration number ML 05 Y 7753, ki pulit ryngkat bad ka tnat Umiam Fire and Emergency Service ryngkat bad ka State Rescue Team ki la hiar wut wut sha katei ka jaka. Bad haba lum jingtip ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, na ka liang jong ki bor pulit ki la lap ïa katei ka kali, ha kaba u shabi jong katei ka kali ruh u don hapoh jong katei ka kali. Nangta la lap ruh ïa ka jaket jong u briew rangbah ryngkat bad ka mobile phone harud jong katei ka jingkieng. Bad la suba ba une u briew u lah ban noh ïap ïalade ha ka pung Umiam. Ki bor pulit ryngkat kitei ki ar tylli ki kynhun ki la pynlong ïa ka jingwad ïa ka met jong utei u briew uba la suba ba ïoh u la noh ïap ïalade hapoh ka pung Umiam. Ki bor pulit ki la ong ruh ba ym pat lah ban pynthikna la une u briew u noh ïap ha ka pung Umiam lane u phet na katei ka jaka, bad ki dang pynlong ïa ka jingwad bad ka jingtohkit, bad haduh ba la pynmih ïa kane ka khubor ym pat shym la lap ksai halor kane ka jingjia, bad ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat.